nam tau kwai tumpo tuma nimjuun balai ma henry ngalengo pat nam ta ka jingpin bit pin biang haying hasam banthit phan ban thit der thit tar ban pendap ban biang ban thit do nithnum yakite kinong di nithnum yakite ki kinong thum ke ai gane ka bang lengo pat galong ba nithnum yakini baro ba kini baro kilong kiba pen kedang namta kamet pat kamsim handai namta utau biri usikran namta utampo ukwai pat ngim juthnum ithit bet lana dei kat no ru sitayau nila ban pandut sospa sunspa ngim juthnum watang shikintin ru ngim ju ongte ani kala ram palat rangi thit la ka thit ben ngibam la ka bam ben handai katai kampoi she ru handai ka shu sa ku tang tu ban ka don ru ka jingpang shingtom ka don ru kumne kumtai pet ki binyat ru bela sarang da pet la ijli bat la i kenjing ban pet ban yakran ru la i thamula ka dur ka bakumno ka binyat ka bakumno te nakarpat nam ta jung phi kinong pet bar kinong sngap ni video bar ka jingkran ka chunga to ale inya phaino shakalinti ka pathmai bangin im ban bangin ptinenti ya kalawai ka bapnai jung ki khun pateng la pateng omba nginshu bu sa hangne ya ke ka ba nile ba de ke ka ba ngi mitringi kita ditangkani ngai war ya khot epi so ba ban share ban comment ka ba kongsan kalong ban comment ba kumno ngin ya phlu jumut namta kini ki baro te tangkini ngi scam ba philosophy khoble shibon